Blay pi baro kini kilong ki kubor bam taksngi. Ban kam shngan haga kap ñiah kali bat ban tip ye ki rule ki an ban ñiah kali. Katai family kala play ye ka driving school menta kasngi jong ka khatlai trik nailar arhajar arpsau. Bala tip kum ka shooting driving school ka jingplay ye ka shooting driving school Mawkyrwat. Kan penyok nong ye ki kun samla kan thei bat shinrang ki bakwa ban pentbet yeladi ha kini ka driving school kum juru ye ki rangba ki long kimi ka shooting driving school ka dei ka jaka ai jinghikai ban ñiah kali hangni Mawkyrwat menta ka dei bala ithu da kitnat sarkar kum katnat transport jong ka southwest Khasil district katnat police jong ka Mawkyrwat loong ba kani ka shooting driving school kabla ithu da kitnat sarkar ka dei ka driving school ka nyngkong tam ha southwest Khasil district la pelong ya ka jingelang balingkot hatai resort Nonglang Southwest Khasil District, Baladonlang da DTO ka Southwest Khasil District, ubalong usimbot kongsan ki officer natnat police jong ka Mawkyrwat, kumjuru u BDO jong ka Mawkyrwat blong. Bad hakajuk kapor u BDO ba ai Lauren Yang, ulalong u kongsan ubala play perda yak office traykam jong ka shooting driving school kumjuru ya kakali, kabadai kakali ban sa pendonkam ban ai jinghikai ban ñiah kali pentben. Jingdon jeng driving school kalong jing to ay ukraw ya kun samla kamtam le ko mala ongi we na ginong kren ba kalong gala ban pli kam kacham kamtam ta ru kam te kam dei tangkat taru ndrei menta musong no bun ki long yen ki baladan ka jong kali ki kan thai ru ki lakwa ban nang nya kali ki kun samla ki babun ki lakwa ban nang nya kali te dapat jingdon jeng kini driving school kelairap sibun ba ikin enroll kini driving school ba driving school kan ai bun ki jinghikai nadu ki traffic sign nadu ki an ki kanun wedai kumdo wan nya kali ti jingdon jeng driving school kan erap sibun ti nga karpa di baro ba chimi ni kabu ban enroll yo dai kene ka kam ñiah kali kam tamanta kumba ong ini menteri menta ka kam ka jam banwat menta kam sorkale ka long ka kalong ba jencar hodo kata te langba ke jing pilihan jung ini I terai hene jung ba ane kalong ke ke kebuk siaran nak banta ini ki semla ki samhoi kan thei bat chenrang kumno bakin la ban tebit ban yo ke jing hikai ba tebit ba bit ba biang nang ne bat kila ban sengru lese hadin habot la ka jong ka kam nang ban bit ban biang namanta ka im ka lang ka salang hasnong thau bat ka district hibaro away